Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ban kimteo ye ki samla ha kapuli puthi khamtam ki samla ki ba wan ki longying ki baduna ha ka yok ka kot ha mau kan rew constituency nakaliang uba bante dor lingdo MLA ula ong baka college kandai ka wei ka thong ka ba ula bo ban punor long menta ka kenti uba bante dor ula ong bagi secondary school ki badan ha ka than mau kan rew ki don bon bha bat ki samla puli ki ba pass ke examen SSLC ki don manla usnem Henry Bonsin ki sange no ban beteng ye ka jing puli jongki namar bakim yo lat shu na ka jing duna ha ka yo ka kon nakaliang MLA ula ong ba nakaliang jong u ula ya keren bat ka sorkar ban ai ka wei ka college bakan long ka jing mento ye ki khun samla ka thain bat bakinam e no shiteng por ye ki jing puli yakani uba bante dor ula keren ka jing elang pli ye ka yeng school ka bat mai jong ka Thenroj Presbyterian Secondary School ha ka khat lai tri ku jleo arajar arpulai ha Thenroj hagani ka jing elang ka dorbar snong Thenroj kala penkup buramru iki khna nagani ka school ki bala pas bha ha ka examen SSLC menta usnem hagani ka snile don langru uba harkin warjri sordar ka snong Thenroj uba penkmen lang kharngi headmaster ki nongelam balang ki reurang ba ki nonghi kai bat ki khna school na lor ki wei pan Tidak. Kalau dia sa let cover. Let pesan kok. Apa yang kita Indonesia dan All of you please students give a round of applause for General Matho. But kawai gede ka health education. Please all of you students please give a round of applause for Ibasio Tien Suting. But once again give a round of applause for her, for Rachel Carpicchio. 2, 3. 1, 2, 3. ringkat batna ku memeli bani trailang ngau ipi kathan jungi kumbagi juang ha ki por ki balalai kedai ka basadin kata ka belok ring iba menta kala nang kiu bat next kam lingba ka jingi trailang baka nang kiu syakmat ngi iba ki khna ki jongi kimdai ki bapo kimdai ki banong ki baduna ki badon ni ka sab ka pong ngau ipi ngilaju pelong ya ka mau kan ro got talent ngai ka sab ka pong ki bapni ka dai ka ba hapo ka ri khasi ngau ipi ngi padwi Henry mdan baplela nanti naso komen bangiyo ban pelong ya kini ki program naso komen bangiyi ya kitu ki khna itu ki hak ki berit mentan naga LP bat UP ki bapni ka tu jingsha tendrai hangnu inyo i bahagi ni kisni bo khasi jungi ubo ni itang kiba samdara henry mi shu kasi undang bo ladang yong ban bat ya kariti ka dun store kasi usenrang udai ban bo ka kan thai ka dai ban riam itu jing riam tenrai henry mandang singi i hangni hapo Thenroj Presbyterian Secondary School ya ki rangba senrang ngan ongno wat ki dai kena rangba ki represent ya ka dur jong gajak benriu bagi bo Mano kasi jong iba ng teriak ban bo to angki. Mbam so. Henry katu ka peni ban ka kersu tia angi banginong klat ya ka riti ban ka dostor. Kaba ulong suwa man suwa. Ula ai hanga bat hapi lang baro. Nakaliang ka jonga. Nasukwa ban itu yapi. Ba nadu balong MLA. Kaskim kejonga man kasnam ngamju pendu ban ai jingarap syaki school ki badan hagane ka constituency ka bayek ki jongi man usnam ladang apply scheme mut onnum do ki school balai ngom onnum do ki school namar ngasutu tangling ba ka jingnang ka jing start bagin wan ra ka jing kala ngin wan ra ka jing job
ban rat ding khong ya ke jing dok ya ke jing kerdo dei na ta daw ngasmu thu bat ngai abang alek keleng hapo constituency ngai bagi school ki jongi ka condition ki building ki jong ka school ki ba ya hap shu banong badai ke school teman kum ki jaka bari belang bari masi hababon ngalalek haman ki sinong ngasusi bani kita hana ya so komen nganong ipi ba menda haman ki sinong ki badan ba ki school ki ba le bah ki balong aktif ki ba pentrai bah ki ba hikai bah ki ba biang ginong hikai kat ka ba ki wan sanga ban pan jingrap ngamju pendu ban a jingrap naga benta bentei building bah tangling ba ka quality of education ngila ban kentiu ya ki khon samla ki jungi ya ki hap ki baret ki jungi ngidon kam ki kamera kelas ki babiang ngidon kam ki nong hikai ki babiang bat ngidon kam ya ka jingi trailang na ki nong song sno bat kata ngai hang ne hapo school jong phi man ta kasni ngala jerap ya ki school ki bedon hang ne hapo thanroi ka thanroi ka de ki snong ka bala he bat ka bala ya bat haba ki wan kawai hadin kawai ke school ngam ju kentai habang i shisha ya ke jingdon kam ngam ju kentai bat ngakloi ban nyarap bat kenelen ti na ka benta ke jingdon kam bat ngangai kam ba kan ke school ka bangin supplement ta bangin sakhap yu ribon kan ai ya ke jing gerku kan ai ya ke jing nang ke jing sta kan ai ya ke jing shakri ya ke babun kini ki hap ki baret kebangi kwa banong basisien kasngi baka jella ka bayai ka jongi kan kiu yang ka baydai bat ka puli ka puthi ngasgo pang ka dodot kanong ipi habang i kot kubor baka puli ka puthi hapo ka jella ka jongi kala hiar arsut kala nang hiar kanang mi wisnam chuisnam ka jingbon jongi khna tiba e no chitang ka skul kadai ka jingta adu batata menai kot kubur nong sanyima dang i bakata ka jing drop out jong ki khna school hapo ka jela jungi kadai ka babun hadu katata ngimtip nagadaw yu hanre bangapai hang ne hapo thanroj menta ki keme ki khpa bat ki khna school ngi tanat bakan ne wat apreng ka jing he ba ka jing jinjar ki keme ki khpa haba ki em tang na ba surap suryang hanre ki pha bagi sutu badan kam ban pha iki khon shabot school kane ga long kai ka ba itanat ban nganong nga ai kublai pi kum kimik pa ban ngai skam tong ini trailang banang ne na po snong thanroi nang ne na po school presbyterian thanroi nginyo ban sei ya ki officer ki batibet ki ban ai ki jing shakri ha ga jella ka jongi kata ka dai ka jing angnot ba ka jing frang ka jonga dai bangi ai ka ni ka building bala shu ai no ladap uba ban te dor ule ba ka jing angnot ka jonga ka long banang ne na school de ban mi ki ban long he ki ban long ha ngi ba ka jing nang jing start ka dai ka wei ka ba ublai trai kan ra ula ai pa ngi ha ka snam jong ngi kum ka jaj ban riu ngani tu ipi ka jing nang jing start kapuli puthi kaladon lupa bat ladang ipendon kam hop ikata ngitre sitom kan nomlong le noi balai ngong kunta bangi dewan sutu ba ka jing puli ka koridor hadukan no khat waingot ni ai awat mandas ni na pedang khat waingot baro khat anong sipongot anong umdan wailu senrang mapas ki dei tang kena kan thai sudah dai nam dai hat masta ngalingo ya kani balayu sayu senrang ku jongi sayu kena samla jongi haba gitu ki papas matrik mentan napreng jongki baro ki bawan sim ya ka awat bal ai da ka sinam dai tang ki kena kan thai ngi ong bagi kan thai ki kham krekot ba ki kham pen sitam usen rang pen sitam na kom no na to ong pi kena yo usen rang ubun kam kadi madi shalom shawa amasina ha ngakwa banong ipi kum ki khot kan mau
baga jing puli bidang don po school kabadan kam ay kadai kai ban trai sitom ban kongu ya lagi jong kinong hikai pi kongu ikikimi kikipa pi kongu ikinong hikai but pi don akor don buram kata kadai ke jing job aga jing im ke jong pi ya kai ka ba pi kwa ban long sarai pindaladap ya ke jing puli handrai wai bo bidang don ha preng ke jing puli trai sitom kongo ya kinang hikai kongo ikimik pa namar kikimik pa ngan yutu ki jongpi lada pisa kelas chisnam kalong jingdu bakrau namar kikimik pa bapli kisha yu slap yu priya nakabenta ban pha ban kamai ban kamai ban kaji nakabenta ban pha ya pi kum ki kon ki ban lek school kam dai ka basuk dai na takada tulong ki khna ki batipsni bat kini ki khna kibayo awat mentasni ngakwa banong yipi ya chakmat ken mau tanggawai kabang asu thu bat kabakta kabang kani ngamne thu ipi kadai ke jingtrang ke jonga bat ngangek scam kan urlong namar ngalabu diki condition bat ngalakren ni sarkaru bahapo mau kenro constituency ngila don kam lagajong ka college bat kata kajing keren magajing penbaik kelaya chakmat lingba gijing tho jingtar namar ngasau snai yano ngasau snai ya kini kilong yeng kibadok kibasuk bapli indalap dap kelas 10 nang ni napo school tanroy manong manginang beteng biang ngihap banuat ban lecture usasor don kibamla hapsu i no tang stempor ladang idon pat ke college hapo constituency kabe jungi kandai ke jingker khu bakinang la banyak chakmat kini gidai ki banga kwa ban penpau yapi nama nakaliang ke jonga nadu kesnam ke bala dap ngala yakren ya kini kelaya bat menta keladai nganong no on the process nakabenta bagin yo la ke jong ke college hang ni po mau kenro kata kadai ke jing trang ke jonga namar baki khun ki bawan nagalong yeng ke beduk ke besuk sisa kini yo banwan college kini yo ban lay college hapo constituency kabe keladai kapor ki school kilabun ki khna ki mana ustad kilabun bat ki khna ki bawan ki school kilabun la datang hang ne apa tenroi presbyterian school ngidon hado laispa ku mbah nyo pongot to khain pi lada kini school ki badan nen rew nyo teli kumban rew teli demot da khain total baro kan no ki khna school tang po sinu tenroi labun tedai na takadaw ngiladon kam la ka jong ka college hapo ke mau kunro constituency ke bi ke jongi dengan kwa syuban sim ni kapor ku mangalong ngam kwa bat penjrong ya ke jingkran ke jonga namar bapli kini ki khna ke bayang khmat kasni ki mai ki pa du nang i ke dawe da kshatri menda ke lai weng no kshatri namar ki kwa ban pai kapor bangi khap ribon bangi play yu tai tablet kini ilot baro mo tedai na takadaw ngarung anum sim ni kapor rai tanggawai nagalang ngajong nga penpau ya kajing songo sa sizin ya ka Tenroy Presbyterian Secondary School kabala khotsu bhai nga ban yadon lang rikat hakum gani kasngi ka basit ka basay kasngi ka ban pensa jingkan mau nang ya chakmat tray ngin yadon lang rikat nagalang ka school ka don kam kumno ban ya prusiu lang ya gani siya ka education department kani ka kamram ka jonga ban ngin ya tray lang bat kata kadai ka bang apen pau kmat jongpi bat ha juga por ya gijing don kam bat gijinge ni suthu haba tang ha ye ngasam ru ban pai lagi jong ki khon ki kti dangi don khon sau san ngut ki kimi pa kam dai ka besuk ya ka school ban pai dangi spa ngut ngatrai nagaliang ka balang bat nagaliang ka managing committee kam dai ka besuk tang gijinge bat gijing duna sudah dangi don kam be gijinge trailang nagaliang ka snong nagaliang ka school nagaliang ginong song snong bat nagaliang ki kimi pa kamtam iban ai ketika mon ketika diang mangenang la banya chakman tingam don ye chu shibon sa sisen nga ai kublai lang ye pi baro kublai sia jarmu ublai udar kat bat pi pinang yo ya kamat ka bakoi bakhia ki kimi ki pa gi don lang ni pinang yo ya kamat ka bakoi bakhia pinang la ban trei ban kta pinang la ban besai ini ki khon kiti bat kini ki khon ki tiru bat kini ki hab ki baret ngada ai kublai ye pi trei shitam khamtam ngoi pi 3 minute
nakabenta pinang kiu kelas nakawai kesenam cakui kesenam kongu le tips ni le don akor mau ipi ka akor ke buram kadai ke bakong santam ladang iduai yu boleh ni ong ini to exam klem pulikot ngatarai ngin pas tong pi tong ngin pas ni haban pulikot dam boleh ong irap ye penyerap ye kita kibairap ye ledi ngin duai yu boleh kurku ini ngin krekot ngin le tips ni kadang ba kani ke sinong kanang pu kanang syai kanang kiu bat kumju ka konstitusi ke jungi kanang kiu bat kari ba kajai bener ke jungi kanang ya cakwan kinum dan su kitu ki jingmi kot kobor ki ba ong ba ka education ke bai dai ba kajing nang jing start hapo kani ke step jungi kala nang hiar arsut kanang ming snam smupang kadonot ban i kum tu ki bro ndri tong ini trailang ringkat kinau ikai bat kimi kepabat ke school hi bro koi kenang bangin yo ibat ya ke jing syai ba pernai ya ke lawai na ka benta ka ribu ka jai pendeu ba jungi tang ini gentin ki ba khendia kublai sibun kublai sya jarmu ngawan barabor ban ya kendo bat ki kai ka bangalai banle bat ka ai ka ba ngingin ni trailang na ka benta ka jingdon kam chong pai ba song snong bana ka jingdon kam chong ke imlang salang ni ibat ngapit bakalawai pakai cingkraman haki emlang salang ni kadang hakti jong piki kana school lemba jong kinong hika kikme kikpa haba kikai kikun kikme kikpa haba kinai banrat banthong yu sa nantra hakalengkha ka jong i kemkwa bakalengkha kanni do socheu haba kithong yu sa nantra kikwa bani do so nantra bathyang na ka banta ka jingthyang yaklawai chong ka skol yaklawai ka chungphi ki khut kiti yaklawai chong ka snong ka tha kene ka perlong ya hagisnan ki balalai no na irang ka barisa ladu cingkraman na skol dengan kawan syadin haga persente kadin ngai ba mentraus nam nakalian jonga barangkat ke komiti isyam bat ni paikmat yakni ka skul hangni nagaba benta bangyo ban penko buram pi ikana skul bi tang ini me mentoi berit ini cinga idai iban sa cingkan mau haka cingem ka cupi kan mau habadan ka cingkan mau sibang dan ka cingma ka bathyang ban in nengkong ila ka snong ka thau ban in nengkong yak imlang salang nga kwa dik pasisen kasni nagani ka skul UP and LP secondary school jong ga barang persediaan nen potroi kin saya kinong yalam kiban pait ya kimlang salang apa snong pothau kin saya kinong yalam kibadai po kecela bansa kabram bantai ya kimlang salang kin sayu ya kabram apa kecela naga benta naga ni ke school bagalong kecingkraman ya kimlang salang ba kecingsai ya ke snong thundoi hibro kawai kena school bi Pihak ini kisah kebersihan, ngai ngalapai nambah jenisal kikot pihak risol ngai kendu kidon kibat baterai sistem kidon bawan sakmat kidon du kibala tangdap kacing tentu keconga kalong ken mau pincem ya kacing klei pini kagane kabanang tong kacing klei kacing pi kalong bapen wanra ya keborom cumi kile gikpa ya keborom juga school bat ya keborom juga snong apa piladon kecinglang cimstat pilami la kene school na ne snong pila bandai chikwai perki school shabar chakne snong pila bandai hasor slong la bandai chakwe kwe kecaka bagi kwa dik ngikom kilo yalam nganget nga bagi kime gikpa bagi kilo ikai ngi kubur ya kata kalong keborom ka akor babhri babhinda ya snong thunrat be di brokoi Pendiri bendai ke beram ke ko. Bapin puak penting. Bapin keman. Ya kikme kikpa. Kombang ong mene. Kikme kikpa. Kila khai pi. Kila penhe pensan pi. Bagi kwa ipi manlong. Kiba tipreu tiblai. Kiba syempang. Naga bentaban merai ke beram ke kor. Haki babun kini. Kombang ong. Kaba kikme kikpa kitung. Yang so nentra. Haga caka. Kaba kirat ne kitung. Kimpa do so nentra. On kelas sojau, bakin kwa ipi kikun kikti, bapin dong na pentera,
pen thang ye ki me ki pa lane pen wana ya ka shlong ka thau ya ku burom ka bom ya hap hati emlang salang nakaliang jonga ngam kwa bandun ki kentin raitang ini ibalong pedang na angkum ne kenau sa sisi na ba phimi nang ne nakaliang na jonga na ai kertang na pokal jonga dor bar shlong nriyang ne ke jing pulut ngala pulut ina pra daga jing songi namar magisnam segisnam nisha jala rangkat lang ka komiti banga hangno ka jaka ka minisnam ke beladak ngilala atai po school sabande mentau snam hangne bat kiwai gisnam nginang yai bitan bat ka jingkmi jonga hakiwai kisni ngakwa bapi ki kena school nang ne school nang ne poslong ngimi kita kiriu kha kru sampang ngikwa bani kita kita banti banwanra yakuburam Antang yang senang, Yakubrom juga jelahi brokowe, kenang bakandong, Kabrom juga senang tempat kebelaneno, Kabrom kebatamai kanwan payang, lengba kecing, tresitom berkecing sini, habisnya kikana school, kikan kitai, kebatamai, banora yang sandar kebatamai. Siapa yang tergolong kenal, kikana school bi cuma lagi school kebaik kendo bernga, naga step nagasngi, kitang suri nagadam kecing ada kebacan, kiri ke plastik, kiri ke coba-coba. Idai ki kana school ke basdang au phiru ki kne ki pa kene gawai ki banta kabang thang bagi dang yakon khantam sikale kacing jata ki postik kacing jata ka jaba jaban ngai ki kana school maka kilasdang banwanra ikne kacing kelang ko ki kne ki pa patai ira ki jong ki khon ki ti bagi khon ki ti ru kumapi ha pisan hikai lang yak jingang jingsta iki man ki pura banwanra e ka brom ka khut ku suba ka jingang jingsta hapo snong pothau ini mementui berat ke bangai ngimla bangai sibun nipi reme gadak cu kacing mau nrai ba pension ini bat bo khop bat pension ngrem ya ini kentin perang mani kentin pira ka bangla sot dan ba ka kentin cu melung susotham ka baong wating taladai bantur nakading ni nakasna kipai tang kibre waslur syakliarulum jonggana ikwa ipi kikan school ba pindo ba pin pusan ni ki kentin ba pin trai sitam ba pinong ki baslur haki ba puan kinya pin slur ya ka ba andrai pin septeng ba ka basniu kata ka cingkwa ba pin wanda ai ka buram ba pin boy sya ka thong jongganam na ka banta ban penha pensan ila ka chong balong rin yang marnyang baban buram ila ka chong kayi kasam ya ka sinang ataw ya kimlang salang isa sisi bapai sabangan syong ngangai bapai komba pisukran na kapor sa kapor to ay baka kam kakran kam cham mani kaktir hado menta sispa ngar ngai kata pat ki badang buon galong wala dai ke program juga school nasim knet ipor badang buon ki kam snong ki bangilan sa pending bat kasoka ke PC ke bangilan sa pan pendaput ki kot kisla natarai nagling cuma besar ngakwa ba pin budin lasyane sibet pin pun dia ini ki surok itanarut ki balong ki balakha bandung ke pin budin dia ba pin pun syakidi panman ba buon matang nei bagi pat ke balong ba kita kicaka ki pedang mi saudong jeng snong ba hagapor ba survey ngidon kesansos kami hapat kacing don joyin bacing mi kemai minta bagi pos trek yakini ni kwa hakmat cupai ba pile namar ni sudu syai baka makon raw konsibi khamtam ka snong thandoi pichingi babun kicing don kam kalong hai belai bat ka roi gapar bat ka cingmun toi chung upai ba ya jing sadin ha ka belai surok kinati kiskin bat ki wai ngangai skam ba kane kasni nimshala ai pi dai officially da kacing tho handrai ka ai bami na kane jipal sawa ba phimra sa kasarkar nang bakini kibro kibala debo ikimano re machni kibala no kanong ga bachok hakisni kiban sawan naga banta ka jingmentoi chupai ba nang samsnom sia jarlo emslam kinong hikai ko ga school emslam kikenna school emslam phi kiban sayo iya kane ka kusnan ga papagga nagala nang emslam kinong hikai kikme kikpa baro kibalang emslam kikhot komiti chung ka school bapai ngene trelang pakajing kam chung snong bapi batu school ngene trelang nakabanta ka chingbet chingyang chong ngene ge elang salang ane posnong ngene ka school ki khublai sibun